ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi, la Bah Shisha Sohkhlet. Duwai ruh na ka bynta i Rosie Nongrum, ba dang pynkhreh na ka bynta ka jinglong riewniam. Duwai na ka bynta i Linda Lyngdoh, Regina Lyngdoh, Mildred Makri, ba kin ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Isaiah Syngkli, Sylvester Lyngdoh, Lucas Lyngdoh. Number 337. 337. Nga wan ban nguh bad ban mane ïa U Trai U Blei jong nga. To ai kan long katkum ka mat jong me, A Trai halor jong nga. Ka mon jong me ka long jong kan long, lada me mon to ai kan long. Mynta ka sngi nga wan nang ka sur ba kot ïa nga. Ha ki bynriew bynriew pyrthei ïalam ïa ka khubor babha. Ko Trai to kren ha khmih nga don hangne, nga kloi ban leh ka mon jong me. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi. Ha kane ka sngi Saitjaiñ ngi kynmaw burom kyrpang ïa ka Maria ka Kmie Bneng jong ngi. Ngi nang buh ïa baroh ka jingthmu jong ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka. Ngi duwai na ka bynta i Laster Shan ban sa shah phuit mynta ka sngi, i khynnah ba la mynsaw jur ha ka khlieh. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ïa Brista Karbani ba don hapdeng ka jingshitom. Bad kumjuh ruh ïa ka jingthmu jong ngi shimet shimet. Ai U Trai un ktah, u pynkoit pynkhiah, u nang pynkdang ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban wan phai sha U Trai. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi ïa ka jingwan phai jong u khun ba la jah. Ngi baroh ngi long ki khun ba la jah ha kawei ka rukom, ha kawei ka liang jong ka jingim mynsiem jong ngi. Ngi long ki khun ba la jah bunsien na ka lynti ba bieit, na ka lynti kaba khuid, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Bad U Trai u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban wan phai noh sha u, namar u dap da ka jingïeit, u dap da ka jingisynei. To ngin ïehnoh ïa ki pop baroh, ka jinglong jong ka pop baroh, ba ngin nang khih bad wan phai sha U Trai. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka jingisynei jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga dei pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat ba khraw eh jong nga. Namar kata, ban ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet, khamtam eh ha kane ka por Lent, ba ngin dup long ki khun kiba wan phai sha U Trai. Ko Blei ba isynei, to ai ba ki jingduwai jong ka Maria Theisotti kin ïada ïa ngi na ki jingma jingmynsaw met bad mynsiem, bad kin pyllait ïa ngi na ka pop, khnang ba ngin lah ban ïohmad ïa ka jingkmen bneng bad ka jingsuk jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Jingpule na ka kitab jong u Mika na u lypa, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14, 15, 18 haduh 20. To long u nongsharai ïa la ki paid, ko Trai, ïa ka kynhun ba me la jied. Namar ba ki sah kynjah uwei u briew hapoh khlaw, hapdeng ka ri ba seisoh, ai kin lah ban bam phlang ha ki dew langni ka Bashan bad ka Gilead, kumba ki la ju leh mynno mynno. To leh kam phylla, ko Trai, na ka bynta jong ngi, kumba me la leh ha kito ki sngi mynba me la mih na Ijipt. Ym don blei uba kum ma me, ko Trai. Me weng noh bad me map ïa ki pap jong kito ki briew jong me kiba dang sah. Mem bitar sah junom, hynrei me pyni ba me la ïeit ïa ngi khlem da pud. Men isynei biang ïa ngi. Men ïuh hapoh kjat ïa ki pap jong ngi bad men kyndat ïa ki haduh trai ka duriaw. Men pynpaw ïa la ka jingsbun bad ka jingïeit. Pynïaid ïa la ki paid Israel, ki ki khun ki ksiew u Abraham, wa me la kular ha ki kpa tymmen jong ngi naduh mynbarim. Ktien jong U Trai. Ngi sngew ïa U Blei. Na ka Salm 103, ka Salm 103, ka nambar 733. Ka Salm 103, ka nambar 733. Wan kyrkhu, wai ainguh mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. To sngewnguh, wan kren shuh mynsiem jong nga. Jingpha U Trai. Jubab ki pop jong nga. Jingbang baroh u jingkyrkhu pynkhiah. Na ka jingïam ïapha u pyllait ïa. Wan kyrkhu, wai ainguh mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. To sngewnguh, wan kren shuh mynsiem jong nga. Jingpha U Trai. Jingim u treh ha pang. Jingim u dap da ki jingthaw babha. Jinglong samla jong pha u pynthymmai. Wan kyrkhu, wai ainguh mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. To sngewnguh, wan kren shuh mynsiem jong nga. Jingpha U Trai. Ju leh hok U Trai. Ka jingbishar ba bit ba hok u rai. Ka jingïada u ai. Ki pla ban bit. Wan kyrkhu, wai ainguh mynsiem jong nga. Kyrteng U Trai. To sngewnguh, wan kren shuh mynsiem jong nga. Jingpha U Trai. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Ka lut thymmai ka thaw ha nga ko Trai, bad to ai ka jingkmen ka jingpynim jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Shisien la don bun ki nongkrong khajna bad ki riewtala kiba la wan ban sngap ïa u Jisu. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïatynñium, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki riewtala bad u ïa bam ruh bad ki, kumta u la kren kane ka pharshi. U Jisu u la ong ruh, uwei u briew u la don ar ngut ki khun shynrang. Uba kham rit u la ong ha u, ko pa, ai noh ïa nga mynta ïa ka spah ka hajar ba nga dei ban ïoh. Uta u briew u la sam ïa ka spah jong u hapdeng ar ngut ki khun. Hadien khyndiat sngi, uba kham rit u la lum ïa la lang baroh, bad u la leit sha ri ba jngai. Hangta u la pynsyrwa ïa la ka spah da kaba im pathar. U la pynlut katba u don. Te la khih ka nemsniew kaba jur ha kata ka ri, bad u la sdang ban kyrduh. Kumta u la leit bylla ha uwei u trai shnong kata ka ri, bad une u la phah ap sniang ïa u. Un jin da la kloi ban pynkdang ïa lade da ki kop ba bam ki sniang, namar ym don ba ai ei ei ïa u. Katto katwei u la kyndit bynriew bad u la ong, baroh ki nongbylla ïa i pa jong nga ki pahu pahai ka bam ka sah, bad nga pat hangne sa ba ngan ïap tngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit sha i pa jong nga bad ngan ong, ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Ngam long shuh uba bit ba pynkot khun ïa nga. To leh ïa nga kum ïa uwei na ki nongbylla jong phi. Kumta u la ïeng joit bad u la mih ban leit phai sha la u pa. Katba u dang jngai, u pa jong u u la ïohi ïa u, ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei. Bad u la mareh, u la piam ïa u khun, bad u la doh ïa u. Ko pa, u khun u la ong, nga la leh pop pyrshah ïa U Blei bad ïa phi. Ngam dawa shuh ba pynkot khun ïa nga. Hynrei u pa u la khot ïa la ki shakri. Kloi, u la ong, wanrah ïa ka jaiñkup kaba kordor tam bad to pynkup ïa u. Pyndeng ka sati ha ka shympriah kti jong u bad pynbong juti ïa u. Nangta ki pynïap ïa u khun masi ba kynsai tam. Bad to ngin ïaleh kmen bad ïakawai. Naba une u khun jong nga u la ïap, mynta u la im pat. U la jah, mynta la shem biang. Kumta ka jingkawai ka la sdang. U hynmen u la dang don ha lyngkha ha kata ka por. Ynda u la wan phai, haba u la jan poi ha ïing, u la ïohsngew ïa ka pud ka tem bad ka shad ka kmen. U la khot ïa uwei na ki shakri bad u la kylli ïa u, la jia aïu? U para jong phi u la wan phai. La phai ktien uta u shakri. Bad i pa jong phi i la phah pynïap ïa u khun masi ba kynsai tam. Namar ba u la ïoh biang ïa u ha ka jingkoit jingkhiah. U hynmen u la kiew dom ir bad um treh rung. Kumta u pa jong u u la mih bad u la sdang ban kroi ïa u. Peit, u la jubab ïa la u pa, la katta snem nga la trei kum u mraw na ka bynta jong phi, bad ngam shym tam sneng ïa ki hukum jong phi. Phi la ai aïu ïa nga? Wat kawei ka blang ruh em ban ïakawai bad la ki lok jong nga. Hynrei tang shu wan phai une u khun jong phi, uba la bam duh ïa ka spah jong phi bad ki nuti, phi pynïap da u khun masi ba kynsai tam na ka bynta jong u. Ko khun, u pa u la phai ktien, barabor phi don hangne bad nga, bad kat kaba nga don ka long ka jong phi. Hynrei ka la dei ba ngin ïaleh kmen bad ïakawai, namar une u para jong phi u la ïap bad u la mih pat, u la jah bad la shem biang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba ngi dang don ha kane ka aïom Lent, kaba dei ba ngin puson ïa kane ka bynta jong ka Gospel, kaba hikai ïa ngi shaphang ka jinglong jong U Blei U Kpa. Ngi ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong, U Blei U Kpa u suki ban bitar, ba isynei ïa ngi, uba dap da ka jingïeit ïa baroh. Bad ha ka Gospel mynta ka sngi Ngi don kane ka jingpule kaba ngi baroh ngi ju pule bun sien bad ngi puson shaphang u khun ba la jah. Haba ngi peit ïa u khun ba la jah ngi ïohi ïa ka jingduna kiba har rukom ha u. Um don kano kano ka hok ban wan phai sha ïing u kpa. Hynrei ïa ka hok jong U Blei u Pa. Dei namar ka hok jong U Blei u Pa. Dei namar ka jinglong jong U Blei u Pa. Dei namar ka jingïeit jong U Blei u Pa. Dei namar ka jingsbun mynsiem jong U Blei u Pa. Une u khun u la lah ban wan phai. U la long uba la ïap. Hynrei u la mih palat. U la long uba la jah, hynrei la shem biang. Mano ba pynmihpat ïa u, mano ba la shem ïa u, u dei une U Blei u Pa. U hynmen um shym kwah ban pynmihpat ïa u. U hynmen um shym kwah ban shem ïa u. Tang une u Pa uba dap da ka jingïeit. Ngi iwei pa iwei ngi don ïa une u Pa na ka bynta jong ngi ruh. Lehse ngi long ruh ki khun kiba la ïap. Bun sien ngi long ki khun kiba ïap. Ngi ïap ha ka pop. Hynrei une u Pa u wan wad ïa ngi ban shem ïa ngi. Wat haba ngi jah ruh na ka ïing jong u, na ka jinglong khuid jong U Blei, na ka jingaiei baroh ngi ïap bun sien haba ngi ngop ha ka pop. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba ïap. Ngi kiba ïap ngi don ki jingkyrmen namar ha U Blei, ha U Jisu ngi don ka jingmihpat. Ngi long kiba la jah ha bun ki rukom. Ha ka jingsarong jong ngi, ha ka jingjaituh jong ngi, ha ka jingleh sting jong ngi, ha ka jingawria jong ka pop. Hynrei U Blei u kloi ban shem ban lap ïa ngi wat hapdeng ki jingsniew kaba ngi ngop. Balei? Une u Pa u don ka jingkmie lynti na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Ngi ïohsngew aïu? Haba une u khun u la wan phai, une u Pa u la pynïap ïa u khun masi ba kynsai tam. Vatten de kalv, ha ka phareng i ong vatten de kalv. Mano ba la trei shitom ban pynheh bad buh kyrpang ïa une u khun masi? Une U Blei u Pa u la kmie lynti. Ngi baroh ngi tip. Haba ngi leit jingleit, lada ngi long ki hynmen shipara ba bun ngut ha ïing ka sem. Dang hangne ngi sngewthuh don bun ki ïing ka sem, don bun ngut ki khun. Lada uwei ne ar ngut ki la leit jingleit, lada ka kmie ka shet ei ei kaba kyrpang, shuwa ban sam ïa ki khun ba don ha ïing, ka kmie ka pyrkhat lem ïa kita ki khun kiba leit jingleit. Lehse ki la leit skul, lehse ki la leit trei, ka kmie kan shim katto katne na kaba la shet kyrpang buh shiliang na ka bynta ki khun kiba ym don ha ïing. Ka kmie kam shah ïano ïano ban shim na kata kaba la buh kyrpang, namar kane ka long ka bynta na ka bynta kita ki khun kiba la leit trei ne kiba la leit pule bad kin sa wan ham hadien. Bad ka kmie haba ki wan sha ïing, ki wan phai, kan ïalam ïa ki ban ai bam ïa ki ïa kata kaba ka la buh kyrpang. Kane ka dei ka jinglong jong ka kmie. Namar na ka bynta ka kmie baroh ki khun ki long kajuh. Na ka bynta U Blei baroh ki khun ki long kiba kajuh. Lada ki ïap ha ka pop ne ki im ha ka jingaiei, ha khmat U Blei baroh ki khun ki don la ka jong ka jong ka kyrdan. Ka dohnud jong U Blei ka long kaba kham ïar, kaba kham kloi na ka bynta ïa baroh ki khun. Ym dei tang iwei ne ar ngut. Une u khun hynmen u la pyrkhat ka dohnud jong u pa jong u ka dei tang na ka bynta jong u shimet. Haba u la ïohi ïa ka dohnud jong U Blei u pa jong u ka la sdang ban jen bad u khun ba la jah, u la dom, u la bitar, namar um don ka jingsngewthuh ïa kum kata ka dohnud jong U Blei u Pa. Bun sien ha ka jingim ka jong ngi ngim pat don kum kane ka jingsngewthuh. Ngi pyrkhat tang na ka bynta ïa lade. Hynrei U Blei u pyrkhat wat na ka bynta kita ki khun kiba la jah, wat na ka bynta kito ki khun kiba la sakma na ka sem jong u. Kane ka dei ka jinglong jong U Blei. U la buh ïa u Khun masi uba kynsai tam. Mutdur ko hynmen ko para, lehse une u pa u la pynlong bunsien ïa ka jingkhawai ha ïing jong u, na ka bynta ki shakri jong u, na ka bynta ki baheh bahaiñ. Lehse don lehse na pdeng ki baheh bahaiñ ki la kylli, balei phi buh shiliang ïa une u khun masi ba kynsai tam, balei phim pynïap ïa une u khun masi ba dei bam ïa ngi? Bad u pa u la sngap jar, lehse u la ong, nga don ka jingthmu, nga don ka jingthmu na ka bynta uta u khun uba la jah. Un sa wan phai biang, haba wan phai nga kwah ban pynïap noh ïa une u khun masi ba kynsai tam. Ïa phi baroh ngam treh ban ai, namar uta keiñ u long uba kordor na ka bynta jong nga. Na ka bynta uta uba kordor nga buh ïa une u khun masi ba kynsai tam. Na ka bynta jong nga bad jong phi, U Trai U Blei u buh ïa u khun masi ba kynsai tam. Lehse ngi long kiba la jah na ka lynti. Lehse ngi long ki khun kiba ïap. Na ka bynta jong ngi kiba ïap, na ka bynta jong ngi kiba la jah na ka sem na ka jingïeit ka jong U Blei, kynmaw ko hynmen ko para, U Blei U Pa u buh ïa u khun masi kynsai tam. Um shah ïano ïano ban ktah ïa uta u khun masi ba kynsai tam, ïa ka jingïeit kaba kynsai tam, ïa ka jingisynei kaba kynsai tam, kaba kordor tam, na ka bynta jong ngi bad na ka bynta iwei pa iwei. U Trai u la buh. Kane ka long ka jinglong jong ka dohnud. Hato ngi donkam ban khuslai? Em, ngi dei ban long kiba kyrmen. Lada nga phai noh sha U Trai, wat haba ki hynmen ki para, wat haba ki kmie ki kpa ki kyndait noh ïa nga, U Jisu un pdiang ïa nga. U Blei U Pa un pdiang ïa nga. Nga don jaka ha ka dohnud jong U Blei U Pa. Nga don jaka ha ka dohnud ba khuid tam jong U Jisu Khrist. Ngan ïoh jaka beit. Kane ka dei ka jingkyrmen jong ngi ha kane ka por aïom Lent. To ngin wan phai sha U Trai. To ngin ïehnoh ïa ki pop jong ngi. To ngin ïehnoh ïa ka jinglong ba ïap jong ngi. To ngin long ki khun ba im. To ngin long ki khun ba mihpat na ki jingkalon. Ba ngin long ki khun kiba shem biang ïa ka jingïeit jong U Blei U Pa. To ngin sangeh shipor. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka jingïeit. Ngi long ki khun ba la jah. Ngi long ki khun ba la ïap. Pynmihpat ïa ngi ryngkat bad me. Shem biang ïa ngi ha ka jingïeit da ka dor kaba rem, ba ngin long ki khun ba kynsai jong me. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, to ngin phai. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la khuid na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Nambar 341. 341. dyngkor u kawai, la dyngkor ei ei. Kine la ban dyngkor dor, da la ka bor Blei. Jingïa jong ngi Trai, jingïa jong ngi. Jingim jong ngi Trai, jingim jong ngi. Jingïa jong ngi Trai, jingïa jong ngi. Jingim jong ngi Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang pun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka bor jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi wanrah ha me ïa une u kpu bad kane ka waiñ, kiba long ka jingkñia jong ka jingïaroh ïa me. Khamtam ha kane ka sngi ba ngi pyndon burom ïa ka Maria, ka kmie jong u Khun jong me. To ai ktien ba kane ka jingïakylliang jong ka jingai kan ïarap bad bteng lynti ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kam ba jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria, ka Theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la pdiang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la kmie ïa ka jinglong rit jong ka shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingpynim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen ha khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ki ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki para, rim pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, dorbar U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, rim pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, dorbar U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang naduh ka dohnud ban dup ïoh ïa ka jingpynshlei kyrpang ha la jong ngi baroh, ba ngin kylla long ki khun ba kynsai tam na ka bynta jong u, ba un ai ïa kiei kiei ba kynsai tam na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi ha kane ka khyllipmat. Duwai naduh ka dohnud. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad lai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang ba thymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi. Ka jingmaïa jong ka jingïeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidien, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewbha barit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba u Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai, ba baroh ma ngi ngi long ki khun kiba kyrpang, namar u Jisu u long uta u khun ba kynsai tam na ka bynta jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, Kumba ngi leh ïa ki map ïa ka leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka jingïalam, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Lap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. U Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. U Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. U Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, une u long U Jisu Khrist, uba kynsai tam jong U Blei U Kpa, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ym shym hok ba ïeng jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien mynsiem jong nga shu suki hi. Ka met ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. nyngkong ïa nga. A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi khot kyrpad ïa phi baroh ha ka jingim jong ngi. Khamtam eh ha kane ka Eukharist bakhuid, me la wan ai bam ïa ngi, ai phi ïa ngi. Me la wan ban shlei ïa ngi ko Blei ko Kpa. Me la kdup ïa ngi, me la pdiang ïa ngi, me la leh sbun ïa ngi. Bad me la pynbong ïa ki sakhi kaba thymmai. Me la pynïap ïa u khun Khasi uba kynsai tang, u khun kaba roi jong me. Ba ngin dup ïoh bam, ba ngin dup ïoh dih, ba ngin dup long ki khun kiba thymmai sa shisien. Ngi long kiba la jop, ngi long kiba la ïap. Hynrei me la shem ïa ngi, me la pynmihpat ïa ngi, me la pynthymmai ïa ngi. Ngi sngewthuh ïa me ko Jisu na ka bynta ka jingdon jong me ha ka syndah jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa baroh ka jingangnud jong ki khun jong me kiba shim bynta ïa kane ka Eukharist bakhuid mynta. Ai kin nang ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jingaiei kiba shim bynta ha kane ka online channel. Bad ba kin nang ïoh jingkoit jingkhiah, jinglaitluid, jingkylla kaba mut, ba kin wan phai sha me, ba kin shim, ba kin lap ïa me ko Jisu ba me long u Kynrad jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom, pynkoit pynkhiah ïa ki. Namar me long uba kordor na ka bynta jong ngi, me long uba kynsai tam na ka bynta jong ngi. Bad dei ma me, me pynim ïa ngi, pynkoit ïa ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu ko Trai, pynkoit ko Trai, haleluia. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi ïaroh ïa me ko Jisu, na ka bynta ka jingïasuk jong me, na ka bynta ka jingïasuk kaba pynlong ïa ngi khun kiba thymmai kiba khuid jong me. Ko Trai kyrkhu ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Jisu, haleluia, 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 haleluia. Ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me Jisu. Shimti pura ïa ngi Jisu, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Pynkoit ko Jisu, pyntngin ïa kiba ïap sngewsih ko Trai, haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Joseph bakhuid, ïasaid na ka bynta baroh ki nongpop, ba kin ïoh ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor baroh kawei. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ngi rsa kmen ba me la ai ha ngi ïa ka Eukharist bakhuid, da kaba me la bsa bad kyrshan ïa ngi ha ka lynti sha ka jingim bymjukut. Ïarap ïa ngi kiba kynmaw burom ïa ka Maria Theisotti, ba ngin lah ban wan shisien ka sngi ban ïoh bynta ha ka jingkhawai bneng jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga kwah ban pynbna ïa phi kito kiba kwah ban wan shim bynta ïa ka Bible Convention hangne ha Mawklam, phi lah ban wan ha ka 13 tarik, ngi sdang ban pynbna paidbah ïa kane ka convention. Bad kan sdang naduh 9 baje haduh 1 baje nosngi. To sngewbha pyntip lem ïa kiwei ruh, kito kiba kwah ban wan ki lah ban wan shane. Bad ngi bud ruh ïa ka SOP jong ka sorkar ha kaba ngi shim bynta ïa kane ka convention. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi jong ka sngi. Bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, ba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, bad pha bad phi. ba la pynkuir soh por jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai namar jong ngi ki nonghok, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka kyrpang U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long nyngkong, kumta ha ka por junom junom. Amen. Nambar 58. Lama u sim jingkñia ba ïam, ka ïeng tyngshar ban ai jingim. Namar jong ngi u la shah ïap, ba da jingïap ngin dup ïohi. Ha ka jingkñia u sum u dum, na krung ba phi ka mih wajum. Ba kum ba snam ba khleh ki tur, kum saw ka pop ban dup saikud. Amen. Ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.